ngala pendam yela di haga jing dwai ngko trai ka ke khubor ya ka ba medan na ka donut bat keren yang aku kenrat bat hablei kat bangadang dwai hagawai ni gisngi ublai ulapan pra ba ulapan pat ya ka donut jonga parwa ya gawai ka khubor ki henmen bagi para ka ka khurteng jonga da ka khubor don jingkermen ya ubangai hakini gisngi ke bangengiem don jingkermen na pring jungki ki jing at thelung ki jing yale jing jing em ki ba manga bat maphi ngi kendo agini gisngi don jingkermen yang abad yopi bala pensyong nong rim ye kektin ke jong oblai naga shiti ke jong apostol Paul shiki nong rom kalen nong kabanyo kada khon kaba arpusau bat kaba arpusan kektin ke jong oblai ka ong kumni a nga obriu ubasyak lanot khop uai ken uban pelan no yang an nagani ka met jong kani ka jingyam kada khot kaba arpusan ka ong nga aingo yoblai dau Jesus Christ uba utrai jongi kihenmen bagi para ke jonga kashiri ke jong Paul shiki nong rom la tho dau shakri uba kodor jong oblai uba la khot kerteng ya u apostol Paul uba ngi paro ngi tip ye ke jingem ke jong u nadu ka ba u kala ka ba mut nadu karai ka ba u shim ha ka ba u bud yu nong penim unong siuspa jong u jisu nadu ka encounter la ka jingye kendu ka jong u marmet baru trai haga linti sha Damascus kam shimladon da ka muai pan ka jingtmu haga jingem ka jong u kam shimladon da ka wai pan kalinti ye ka ba u shim na lor kani bagalong ban ba ye ka ding na ka jong u trai hadu ka ba khot jing ka jingem ka jong u bagaktin ka jong blai ke thu yengi baka balang hapo rom kaladon lupa om dei bawa apostol Paul ulas seng ya ka henry kaladon lupa bagi nong tho ki ong imat dei gitu gi briu klen ki kristan ke ba yo snow ya ke jing yalam ke jong apostol Petrus hakas ngi Pentecost ka ba ki la kala bamut agadu gisngi ki la ra ya ke khubor ya ka jinget ke jong ki bagi la seng ya ke balang hangta hapo kan nong ba rom kenan bagi para ke jonga kalong bau apostol Paul udah don ya ke jing angnut udah terang bagaktin ke jong blai ke thu yengi bakala don ke jing mi pauru kabau laong ya u ba menom bit panlet she Jerusalem menom kiu pat she Jerusalem namar la da melet hangta men sa shakem bat utim ba hakabakun kun sa sha ban ring hakiken juri shadu kanong barom andai hakad donut ke jong u kwa panlet ban yalam u kwa baka mission kabau blai ula khot yu kalong banle ai nagamata ni kan nong ba kabalong ka kapital hagada kapor ulat ho ye gani ga shiti ken sheki para banget ke badan hagan nong ba rom hagas nem san punyo san bupra hadin jau jisu barulat ho ye gani ga shiti min ba odang don hapo kan nong ba hapo koren ki parlong ki henmen bagi para ki jonga ngiem bagi sngi ki bangi yo i ka jingjau umat bat ka jing yam briu kalong kaba hak bat kaba ngijuyo ibha man kapor bat ngijuyo ibha kumno baki kelung kiam ngiyo i kumno baki samla ki don ya ka durkhmat kaba khia habaki ki snautu baka lawe jongki kadon napning jongki jingka umdum baka don napning jongki jing kelumar bangijuyo ibha habaki longkmi ki juyam baki ummat ki juyam henry ngijunyar bha ban yoi ba orang ba brio un lenyar lani un chao ki omat ka ba phla kalong ba kaktin ka job le ke tho yengi shban ki rangba ki brio ki ba lenyar ki ba yam ban ngi yo i ha kan nuksa ha kaktin ka job le ka kitab ka ba ar ka jo Samuel kalenong ka ba khatra lai pulai ke dekhon komno ba u David u ong u yam ha ba u la yo snow ye ka khubor ba u tau khun ba i jong u Absalom u la yam ba do la khlat no nagani ka bertai padula yam rangba baula linyar ula tan ula tar ye ke chankop padula on ko khun ba i chonga a bandalong bangada yap manga ha ga chaka ga jongme
long rubau chisu ulayam hagi babun benta bagi jingyam ke jong chisu ngiken mau hagi gospel ke jong Matius arhulai ke lenong lai punyo ke dekot kabau yam nagamata ke Jerusalem wang ko Jerusalem ngakwa ban kedop ya pa ringam yola namar paken taj yang ade chisu ulayam barola chao ki uman kum orang babrio Pangiyo iru haga ni ka benta ya ka bangala puli haga lenong ka banyo ka dikhat ka ba arbusau ka ba umi ubriu u shakri u kodor jong utrai ulayam ulalinyar baladengi pet ya ka lenong ka banyo nado ka dikhat ka baningkong ter latho ya ka bat layatho ru ya ka hakadur ka ba umi u shakri ba kodor jong utrai u ya thu ya laga jong ka experience lani ka jingmat ka jong u tho ya ka ba u shem baga jingli kami kehenmen bagi para ke jonga kabalong ka khubor ha gani ka chanmen balai bau ni ubriu ulenyar balai bau apostol Paul ulenyar balai bau apostol Paul u ang hadu katni u kang hadu katni baru ong ye gani ki kentien anga ubriu u shempap anga ubriu u shala.com manu ken ban pelan yanga ngaken mauru ya gawe ke jing itu kana ha gawe ke kon long bagada ka briu ka yos ngau ye ka chingalam ka jong wei unong yalam habau tau nong yalap ola keren ru nagini ka jo ka benta long bagada ka briu kam nut ban lek ban pau kombalong jingye seng namar bagada ka briu ka ngau tu bagada ka jingyale ka jingem ka jongka long bagani ka briu kala shong na ka kali bagala snap ye ka khubor na ka jingyalam nangta na po ka kali haka jaka ka badom haka wei ka janmien bat kensan long ashwa ye ka bau tau nong yalap un khot naiti kani ka briu long bagala mi kensan na kali ong ka diga jing yato kana kala linear patba hanta bagalong manu ken ban pelat yanga kabriu ka shampap kabriu ka shemla not kat manga manu ken ban pelat yanga utau nong yalap habalai shim la yo ban keren batka habaki nong sharai jangka palang kila yalam ban yo ban slok yaga kabriu kala plakong ngalinyar namar ngasnautu kadon ka aire kai kabate kabakum yana kabangas nautu ngamla ban im ngamla ban beteng ye ke jingem ke jonga ngayo ye ke jing pos niu kiba uni useng ute nakti ye ke jan jonga nadukli hado ke jan ngasnautu bangadon na pedeng jonga jing shampap bat kadon kai kabate merau yanga Apostol Paul ru ai ken ye gene gadao balai ba ulenyar ken men bagi parang ke jonga kadao ka baningkong ngin yoi ha ga khot nadu ka bakat lai hadu ka bakat khandai ka khot ka bakat khandai ka batai bat ka ong kumni yakata ka babha yakaba ngamon henrei ngamle henrei plen yakata ka basniu yakaba ngamon yakata ken ngale Apostol Paul usnautu bahaga jingem ke jongu haga jingyale kabaken jaman sim ke jongu wat ulalong unongbut jongu trai udon ke jingyale udon ke jingye shem ke jingem ke jongu bawang baka pop kadang temrau yang hado mentamene padu pla uong hangni bayakata kabanga terang de baga donu jonga ka terang yakata ngamle henra yakata kabangam kwa penban yakata ngale singa yaile ki parlok ki hinmen bagi para ke jonga pilaban kali store kai gen gene ke pop ke shiri ke jong yonis kalenong gabalai ke dekat ke basau ke tu bakata ki ki bangin ile ki balong persya ya ke hukum ke jong blai kata ken lakot ya ka bagalong ke pop padu blai u isi ya gene ke pop pada Apostol Paul udah tip biang-biang bau belai udah isi ia kena gepop pada belai ula persang nadu menang long ke bertai ban pendojat ia kena gepop ula penslai ia ke bertai daga ula thangru ia ke Sodom bat ke Gomora ban pendono ia kena gepop ban mungkin mau ke tien ke jong belai ke kitab Genesis ke itu yangi bau put upai bau belai wa habau yo i bagata gepop kala jinsur bakala roi palat wangala pabi bangat hao yo beri wasla jangan ni kebertai
Apostol Paul usngau thu ya gane ki men bagi para ki jonga usngau thu kamu nongbu jong utrai usngau thu ba udang long umrau jonga pop usngau thu ba man ke sni ha ka jingem ka ba uem usngau thu ba ngam la laite na gane bat ngadang syate ngat syakhum ha gane ka pop baru thoru igni gelenong ki ba syakmat agelenong ka balai ka dekat ka ba khatsan hagajuk ke syiti wong baki kejat jongi ki step palat ya gaban penmi ya gesnam wong syushu agalenong gaban ningkong arhuai ke dekat wong ba manga bat mangi ngitip bau belai udon hendrei ngim nyo burom satya yu ngitip bau belai udon ngitip bangin le ya kani kalong ga babakla hendrei ngile ben baki lagi jingle ki jongi ki pen pau se ga berthai bangim khen beriu yau tau belai uba im uba manga bat mapi ngisyak pada kini ke chan miru nga kwa banya thu ya pi badan lai tali ki benta hakapom don lai tali ki baong kita ki kerdan lani kita ki stage hakapom ka baning kong ka nei naduk mendang long ka berthai ka jing stang jong ne ka pop palong ru naduk ka per eden pad ho ngi ken mau kum no David wong banaga kpo jaga kmien chonga lapun yanga hakapop ken baka berdan ka bar ka dei karai kabangishim nganbu agaktin parengong the choice that we made to sin kirai kibangishim banle ye kada kapop padhabangishim ye kada karai kabar kapoy syaka kerdan kabalai kabaw apostol Paul usngotho biang-biang badulenyar bangi pedeng we continue to sin apostol Paul utip kemen bagi para ke jonga badaikan ngikan kabapen pensir mensim yo kabaprong yo ban smosi ban linyar kadai namar bau snotho hagalanong kaban riu arpulai ke kon baga bainong jonga pop kalong ke jingyam baga ni ke jingyap kaba ubre udai bani kendo habang keren ye ke jingyap kamut bangi nginyam andangila temen andangila rangba kamut bangi poi kata posnam ke jingyam ke jongi andai upol usnotho baga jingyap kadai hagam mensim ke jongu baga ni mensim ka bau belai ulai kalong ken bau belai wangan sabishar baru ken mau ye ktin ke jong belai ke kitab jingpen pau arhuar kalenong khatar ke dekon Jisu ang hakmi ingawan kuloy bat kanong chonga kadon lembat nga ban ai nong hauwei pa uwei kat bakum ka jingle jongbu kata kadi ka jingim ka chonga ba ka jongpi ki henmen ba ki para ka chonga kata ka brio ka balnyar ha ka janmien ka balayat hu kata ka jingyat hu kana kalau ong bangam snow lalai chu nagani ka pom manuban map yang ala ni manuban snow yang manuban pelat yang habanga ngadang yele kamen yele snow ba balage jong gelong haga jing buat haga jing snow ba jong ngani gaberthai kabangala matlut kabangala le lut kat banganangnya ye ga kali hagawai gamien ngalale pantenra ye ga kenro barkat banganang tenra ye ga ga kenro long ba ga jing accident kalalong ga bajur ban ngala khnyot ru ngala penyam ye khun jonga ibadana kpo manuken ban pelat yang negani gamet jeng jengyap manuken bayo snow yang ong gani gabri kihen bagi para ke jongi pon ba agini gisngi ki bangi yogi ki bagi briu ki linyar wala ka dur shabar ka pau bagalong ka don ka dur jong ka jing pu samrki enrai ma phi bat mangang is snow tu ba men mit men abangi tia ngi dam ngi snow tu ka don ka air ka ai ka bangi pat pet hadu kani ke sngi ka ba menta ka bangi dan kitsa hadu kani ke kelemat manok hen ban pelan ye phi gen men bagi para ke jonga manu bas snow ye ka yam ka jong pi